3000 kin ïeng skhem haduh ba kut. Ym dei tang 13000, ngin pynsngewthuh lem ruh ïa kiwei kiwei. Lehse ki bym kwah lane ki bym sngewnud ban ïadon ryngkat bad ngi hangne. Wat nym don ka jingsngewpher. U Bah Ardent u dei u MLA jong phi ruh. U Bah Ardent u dei u MLA jong phi ruh. Long kiba laitluid ban wan ïakynduh ïa u Bah Ardent lada phi don ïa kano kano ka kam kaba phi donkam ïa u MLA. Bad sa shisien ngan pynkynmaw, wat nym peit ïa u Bah Ardent lyngba jongno jongno ruh. Peit beit ïa u Bah Ardent markhmat. Namar nga shait ïohsngew don ki jingong, ïa u Bah Ardent ngim don daw, te ma ïa utai ngim lah peit. Nga kham phah peit te ïa utai. Peit beit ïa nga seh. Mo. Bad nangne shakhmat lada phi donkam ban wan ïakynduh, wat ïaid lyngba nangno nangno, wan beit markhmat. Namar wat ong biang, ïa u Bah Ardent ngam don daw, te ma ïa kitai ki briew u Bah Ardent ngam lah peit, ngam lah ban ïaid lyngba. Nga khlem buh kyndon ba phin ïaid lyngba jongno jongno. Khnang balei? Ban ym ailad ïa kita ki briew ba kin ïakynduh marmet bad markhmat ïa u Bah Ardent. Namar nga tip ba lada ki briew ki la ïakynduh marmet bad markhmat bad u Bah Ardent, kin sa tip ïa ka jinglong kaba shisha jong u Bah Ardent. Haduh mynta don kiba tip ïa ka jinglong jong nga na kito kiba wan pynshoi ha ïing. Ba u ba kumta te ei, phan leh ha ïing tang kynduh ruh ym long, u la rei u ksew ba heh, ne jingkhor ktien lei te ei, sa u ngiew sa ban leh ruh. Dang tip na ki briew pat ïohsngew. Namar kata sangeh noh. Lada don nangne shakhmat kiba pynlut por ban wan shongkai ha ïing sha phi, ong sngewbha ngin ïakren ïa kiwei ki kam, ngin ym ïakren ïa ka jinglong jong u Bah Ardent.